Lada phi sngewkhia shisha, lada phi don shisha kata ka jingktah lyngba kane ka jingkiew dor lane ka jingheh jong kane ka tax na petrol diesel, lada ka sorkar kam sngap ïa ka jingdawa jong phi, phim dei ban dawa ban ong ban pynkiew dor noh ïa ka dor bai kali ban ïap ma ngi paidbah. Hynrei dawa na ka sorkar mynta, lada ka sorkar kam sngap, dawa syndon na kine ki seng ri lum kiba kam ba ki dei ki seng ïeit jaitbynriew ha ki por election. Mynta ki don ha ka sorkar, lada ka sorkar, lada kim lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar, ki dei ban weng syndon ïa ka jingkyrshan wat ïa ka sorkar. Hato phi bynnud, hato phi synei, hato phi pyrkhat namar paidbah, lane phi pyrkhat namar ka burom jong phi, lane phi pyrkhat namar ka shuki jong phi? Khublei ïa phi baroh ki paralok, ki paradoh, ki parasnam. Sa shisien pat lyngba kane ka video nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka YouTube channel PS Lyngdoh. Bad nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom. Bad nga pynpaw ïa kata ka jingsngew ai khublei kyrpang na bynta jong phi iwei pa iwei ïa ka jinglong kloi jong phi ban kyrshan lane ban kyntiew ïa kane ka YouTube channel na kawei ka por sha kawei pat. Bad kita ki jingkyrshan jong phi ki dei lyngba ki like, share bad ki subscribe. Bad lyngba kine ki jingkyrshan jong phi ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa nga ba ngan kren lane ngan wanrah ïa kiei kiei ki jingkren kiban kyntiew ha ka imlang ka sahlang, kiba long kita ki social interest lane ki social awareness, ba khnang ba kane ka imlang ka sahlang jong ngi kan don jingkylla na kawei ka por sha kawei pat. Pynsngewkhia ïa nga ba ngan kren lane ban mih shakhmat ban pynshai lane ban kren lyngba kane ka video ka dei ha kaba nga ïohi ha kine ki sngi bad ha kine ki taïew ba la leit ba ki association jong ki nongñiah kali kamai ki la pynlong ka jingïakhih kaba tyngeh ban pyrshah ïa ka sorkar ha ka jingkiew dor jong ka petrol diesel bad ka jingshim ruh ïa ka tax kaba heh. Te kum uwei na ki nongshong shnong jong ka jylla jong kane ka Ri Khasi, nga ruh nga sngew ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kine ki association ba phi dei ban ïaid shakhmat, phim dei ban kynran dien. Ngi ki paidbah, ngi ki nongshong shnong, ngi don ryngkat bad phi, ngi kyrshan ïa phi. Hooid ngim lah ban kyrshan ïa phi da kino kino ki lad, hynrei ngi kyrshan ïa phi lyngba ki jingduwai jong ngi, ngi kyrshan ïa phi lyngba ki jingkitbok jong ngi ïa phi ba phin ïoh shisha ïa kaei kaba phi dawa. Namar balei? Lada phi ïoh shisha ïa kaei kaba dawa, ka long ka jingmyntoi ym dei tang ïa phi, hynrei na bynta jong ngi baroh ki paidbah bad na bynta jong ngi baroh ki nongshong shnong hapoh ka jylla bad hangne hapoh ka Ri Khasi. Ngi ïohi ruh ha kine ki sngi ba hapdeng ka jingïakhih kaba tyngeh jong kine ki association ban dawa na ka sorkar ban pynhiar bad ban pynduna ïa ka tax jong petrol bad diesel. Hynrei ngi dap da ka jingsngew lyngngoh pat ba balei ka jia aïu hapdeng kine ki association ha kaba ngi nang mut ba phi dawa ban pynhiar dor ïa ka jingkiew dor jong petrol diesel bad ban pynhiar ban pynduna ïa ka tax jong petrol bad diesel. Hynrei pynban imat kane ka jingïakhih jong phi, phi divert pynban sha kaban pynïap ïa ngi paidbah da kaba phi dawa na ka sorkar ban pynheh lane ban pynkiew ïa ka dor bai shong kali. Te phi hap ban pyrkhat arsien bad phi hap ban pyrkhat bha ba kumno ngi paidbah ngin ai jingkyrshan lada phi dawa na ka sorkar ban pynheh lane ban pynkiew ïa ka dor bai shong kali. Namar ba ka bai kali ka kiew, hynrei ka jingeh pat ka long ba ka bai nongtrei lane ka bai bylla jong ngi ka dang sah hajuh lane ka dang neh kumjuh. Te kaei ka jingïapher hangta ka long ba lada ka bai kali ka la heh, hynrei ka bai nongtrei ka dang neh kumjuh, ka dang sah kumjuh, ka mut hato ka dang long balance eh. Hato mynta lada mynta ngi trei ngi leit sha ïew, ngi leit bylla sha ïew, mynta ngi leit trei hangto ngi ïoh 200 shi sngi. Lada ka bai kali kan long noh 100 leit 100 wan, ka long noh ban ïa ryngkat bad ka dor bai shong kali, kata ka jingleit trei jong ngi hato ka dang don jingmut. Te nga kyrpad ïa ka sorkar bad nga kyrpad ruh ïa kine ki association kiba ïakhih ban pynhiar lane ban pynduna ïa kita ki tax jong petrol bad diesel, sngewbha ban ïakhih beit ïa kaei ka mat phi ïeng skhem ha kaei ka nongrim kaba phi ïeng kumba phi ïeng naduh nyngkong, hynrei ym ba phin divert na kata ka jingdawa ban pynhiar dor lane ban pynduna dor ïa kata ka jingkiew jong ka petrol diesel bad ka jingheh ka tax na ka petrol diesel, ba phin divert pat mynta sha ka jingpynheh lane ban pynkiew ïa ka bai kali. Ka jingpynheh bad ka jingpynkiew ka bai kali kam shym ïap ïa kine ki bariewspah lane ki heh ki haiñ, hynrei ka ïap pat sha ngi ki baduk, sha ngi ki barit baria, sha ki paidbah ki nongshong shnong, namar kumba ngi tip baroh ki nongshong shnong hapoh ka jylla Meghalaya kiba bun ki dei ki rangli ki juki, ki duk ki suk bad ki rit ki ria. Ym katto katne eh ki bariewspah. Te na kata ka daw nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ba lada phi ïakhih ïa kino kino ki issue, sngewbha ïeng na bynta ka interest jong paidbah, hynrei ym dei ba phin ïeng na bynta ka self interest.